Jingiakajia port Hapdeng ke Jylla Assam bat Meghalaya khamtam hakasnong lapangap jong ke West Giant Hills District kelami Biang hadien balami ke Jingiakajia Hapdeng ki jait bendriu karbi bat ki penar. Kinong shong ki basong basa ha shilenter jong kene ke jaka kaput ki lietu bada ki spangut kinong karbi ki lari aki klau. Haba keli ya wahi chnong jong kasnong lapangap u daimoni lingdo ulay tu bakat ba kinong rep kidang let shakilingka kila sha tombor nen ke step ha kinong karbi ki balari lupa ha ki klau bo marjan da ki jri bat ki khnam ki renti ulay tu ba ki bo pulit na baro Jylla ki lawan marmar shakatei ka jaka balala bantem no ya ka jingekan at Hapdeng jongki halo kene ka jingjia wahi chnong jong ka lapangap ulakentu ya ki bo penya district jong ka West Giant Hills District banle ai khnang ban ai jingadai kinong shong jong kene ka shnong Wat hadien